Ni ka por ngi dap da ka jisngu yu blay bang idan ni ka jakai ka ba yo ban sampat ni ka khubor step ni ka step ka Bantei ya pi ki ba snap ki yeng ki sam ki jompi asngu yu blay ru ni ka por idan ni pas Mawlong idan lang ni ka jakai idan ru ban ya thu ik ni ban ai ka khubor ki jong blay ni ka step up deng jongi pastor ka fidan khubor ni ka por kumbaga jinwai so isynei ga ong mo ba ka jing isynei ga jong Trai ke thamai man ka step man ngai hagani ka sngiru ka jing isynei ga jong Trai ke ni thamai haga jing em ga jong pi wei ki nong pet but haga jing em ga jong ilang i wei ke ba Trai udan ya ka ban le ke ka ba kraw ngim tip ya ke ba phila ya hagini ki sngi ki bala dep han ngi tip ya ka nga wei ma kane de ka sngi ka ba thamai bu Trai udan ya ka ban the ya ka jing isynei ka ba thamai mo pastor kumbai pastor mentani lapin kan mau ba mo Trai ai ka isynei man la ka step but sha ka ni ka step ngai mau try nak kerkui fi but let's say agini sngi ki por ki late no flash yu jaw mat flash yu yam jing le fi kan do jing mi jompi ki khubor yi ga ba fi snow ka ba pen susi fi ga pen kuslai fi ga pen ship ting fi ndrei ha kan ka step shisha utrai pen kala jing kmen yi ga jing susi ga jompi ya ga jing dum ka jompi boro on ai ka jing shai marngi shakri yu jisu ubalong ka jing shai Bangangai wanum do jingkermen wanum snosi hado kata-kata wanum snguk thang hado kata-kata namar kene di sngi ka bleu la bo ini kemen bangini shat kemen ru namar habo jisu ni dan ke jingkermen kumbai pastori la kren on ba Trai udan ani kan mawe ka wei ka chingjia ba ka ta ka sngi kani ka briu jingsha kata ka step ka de bakan yam ka de ban shalen thamau ka de ka briu ka bala shakem hakapor bakadang klim kita ki parsi ki bat ya ka ki wan lam khnang ya ka how jisu dang step bangangai naka benta jong ka kala perkhat kani gedi gesngi ka balakut namar kat kum ka hukum kat kum ka an kadai ban shalen thema bat baro kile ready ban shem lala jong umau ban kawang halor jong ka handre namar bo jisu dan ka shem ya ka jing snai mo pastor na kumno pastor pindang batai shu pastor kadai kita kani ka briu kala Mongko angketin pareng she said her last prayer. Sigla duai jing duai ga bakhat du jongka. Marka kombla ya kren mentan. Mendan lat mendan tisu. Rei namar bo dan jisu. Tading ta kan ga bre ko yala im. Tading ta ko abanong ifi kan ga sngi ga menta. Namar bo jisu dan. La da dan am ga bre ko la yap. Tu gi bre kan lan thamau be markat kum ka hukum ke jong Moses kalong. No balap aga jingklim. Manono balap haga daga jingle auria. Len temno dagi mau. Kane ga briu shakla de ben yap ado gasngi. Ini na marbu dan jisu kala yo lai ma. Ikan maru marbu dan jisu. Briu bla pang lai po prasnem udan do kapung. Dan jikermen shu reu ap la ka ap hangta. Rea bu jisu wan shong be yeng ra ga jing thia. Onu briu dan lengo ngan wong ra kom nom dan ba ra yang ai satai sepung. Re jisu ong khamong ikata. Ong me yeng bat ya ra ga jing thia. Onu briu lai po prasnem dan jingkermen shu. Dan kalat kelenti rei namar uwan senan uta ubalong kelenti. Ujisu ubalong kelenti. Upli lat you. Haga daga sengi yok kia yang judge nang ta bat ulakia. Yes. Bat nginge itu haga daga sengi yok firu pidon haga taka jingkut lat. Yok firu pidon. Haga taka ba sngo ba haga daga sengi daga jingpen rem. Ngimtip sngo hom men sim dan na piba haga daga sengi deban siu ya taka ram. Pim dan ia haga daga step. Handai try de ke jingkerman khat karpat you try ideal de namar ke belai bi poi sakut hakat de ke jingem kali namar ke jingle hi ke jongpi namar phi klem shem la it yala de show jisu phi dei khun kristan phi dei batip you jisu phi le pat kumbam tip hi ai ru em dei namar kata phi don ha ke jing e kani ke bri ru em ka tip ka an ke ong you kadai man challenge tam ma em kadai ka yeng khmat jong jisu em namar ka pet you jisu bat ka shem ya ka jing isynei badu jisu ukran na ka benta jong ka tang si gentian om da menu bala ban kawang mau tang si gentian u jisu ong you to breu ching si syama um ula sohun man don hak to ka baranda lai po prasnem uthiasa hak ta ka ju hi ka jaka kam shem la kam wat tang si kam ru banyak sakmat udan be hajo u ai ka daw ka jiabat nga namar jong ita om dan menu ru habo wan u jisu wah mela syong slam dah ni. Mela don hang ni slap te mentah ke kam ke jome kam dei men rung hapok om. Han rai ke jing tia baniat. Ni kwa ro banong pi. Yo pi pinang perkhat ban lek yo try ong yeng.
Shakrino yang Kini di kesengi. Shakrino yo try. Aitino ya lade. Berat lo dia kiki ho try. But ngangat kini kesengi. Pinshem. Ya kecing kermen. Kabatamai. Namar kadon kecing senai. Kabatamai kan. Mau pastor? Amen. This is a new day. Try wang kami ngan le gigi batamai. Mentakan mino atau finum tip ya ka. Kini kebriu. Kebalai banyap ka diyo shisha. Lapen tip ya ka. Bakal ada banyap mendari lapen ya ka. Lapen tip ya ka. Bakal yo isya ya ka jing penem. Ubriu beladu jing kermen. Mendari lapen shisha. Lapen tip ya bau danu jisu. Pada yang tahu lah yang nagata jaka kabulat hiya angta life prasnem. Jisu ang kita. Katin ke jublai ang kita. Kami nle eke batamai mentakan mino pindai itat atau finum tip ya ka pinda tip tat pindai itat. Pinda experience tat ya kata. Wangan pelong kelenti ya kari ken barki wa agari kenja. Pisno kumba pila jalenti jisu de kelenti. Pisno kumba pila terkong ke jim ke jongfi jisu ulong kawa ka baim ka tu ya fi tau mau siang ya ka ba lapen mi no ya kata ka ken. Banga ngai utrain ker kui fi ke sengi menta. Tanga ngai ni dua ya ke pon menta fi dan jingpang jistam jingele jim fi no problem. Dan jisu ons pelat bi fi. Ons pelai fi naga jing lek ran, ons pelai fi naga jing pang, ons pelai fi naga ta jing shap ting, ons pelai fi naga jing sosi, ons pelai fi naga jing shat tek jing shat khom. Nanti ki bor juga jing dum jong bamman ki bele ga jing fi ni ga pon kar pa di pastor so ba anduai nam ta jing. Ni duai ha ni kesengi. Menganget baga jing senai ke jong try. Kan thamai no ha ka jing jong fi. Tatang fi sengo ban dan ba iet yang dan ba sung tho yang ngadon kat ni ke jing hari hak ni kesing try dan bele iki ke makram ini dua ya ni kapor atrai bet ni wan hak ni kapor menta ya ka ban duai na ka ban ta ini ki khon ki jome ki ba pai hak ni kapor menta me don ya ka ban le ya ka ching sun ai ka jongki ban kle ya ki na ka chingkut lat sha ka ba ki pin ya ki ba me melong ka ta lenti ka nya try bet ngada duai ka bor ka jome ka tut ka nya try bet ka jing pin khia ka jome ka tut ka nya try ki ba pang ki ba shitom ki ba pai hak ni kapor try bet ka no ka ching pang ka don ka kerteng kata ke kerteng no jingpang kan long no kabala ram no haka kerteng ka jong jisu but long kia no na do ngani ka por na maktiin jome ka ong atra habang ang siya me pen kia me pelat yang ina ka jin jar jong baro atra habang ikot ya me nganget haka ni ka si ki yo ka jing snai ki yo ya ka jing kerman na marki pediang ya me ken haka kerteng jisu ni dwai amen amen Try nang kerkui fi ngin sai siam yang la shai ka sngi try le ikamba an ta jong fi ni ka sngi amen